Ka music video ba la jer kyrteng Er Iwbih na ka phlim Eh Rang la pynlait paidbah ïa ka ha ka sngi Saitjaiñ ka 8 tarik Risaw 2022 ha Mawkhar. Ïa kane ka music video la pynlait paidbah da Bah Walison Sohlang kum u kongsan, ha ka jingsakhi lang u Bah Babatskhem Ryntathiang, MDC ka Mairang, Bah Donbok Dkhar, President ka HITO, producer bad director jong ka phlim Eh Rang bad ki tyngshop ki puron. Ïa kane ka jingrwai la pynlait paidbah hapoh ka YouTube channel jong ka Lomsom Channel. Ha kane ka music video ba la rwai da u Ram Sushang bad ka Larry Hun, la ak da u samla Shongdor Thabah kum u tyngshop bad ka samla Iba Rwiang kum ka puron. Ñiom na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Te ha por ba nga bah bad ha kata ka por ïa lieh na hapoh pynthor ba nga kram bro. Ka long kaei kaei ba sah jingkynmaw kein ha kata ka sngi kein. Te long mynta ka sngi long ngin sa ïoh ba i chief guest ba don burom jong ngi in sa ïoh ban pynlait ïa ka music video. Hynrei ka behind the scene kata ngi ïathuh ïa phi ba ngi la ïa mad haduh kata mo. Long ka long memories mynta jong ngi. Let's, I think, also kmen. Kaba wat da nga ruh hangne la lap ba ki don ar ngut ki actor. Uwei ba shait man ka sngi, hynrei uwei ba mih hadien hadien. Bad ba release shuwa ban leit shoot ïa kane ka Eh Rang ruh, u la pynjakham ïa ngi. U la ong ba kane ka jaka, ym da batai hi ruh ban kane ka leit shoot film. Te hadien u la pynkulmar jabieng na ki dkhot jong ki area unit kiba pher ba pher. Hadien ngi la. Te nga ong, oh, khlem dei. Hapdeng ba u leit shooting ruh ngi don ka meeting. Ka dei ka por jingïakhih kaba eh bha. Lehse ha katu hi ka por tharai u ai na ka kyrteng Eh Rang ne. Ka don ka jingmut. Namar ngam tharai da kine ki producer, ki director ruh tharai ki la ïa pynwan dur kumno ban ïa kine ki lynti. Te ngam don bun kyntien ban kren, te nga shu ai kitbok kitrwiang ïa ki ba ki paidbah ruh ki dei ban leit peit ïa kane ka film ynda la release, bad ki dei ban ïa view, ki dei ban ïa like, ban subscribe ïa ka channel kaba la pynlait ïa kane ka Eh Rang ruh. Khnang ba kumba na ka por sha ka por ngi lei ngi ïeng na bynta khun samla ka briew Hynñiewtrep ba ngin ïaleh na ka daw ba jong ka jaitbynriew, kumno ban kyntiew, ym ban shu ïakhih hynrei ban kyntiew ruh da kiwei ki lad ban kamai jakpoh lane ban pynpaw ïa kata ka sap ka phong. Bad ngi ai ka jingkyrshan ïa une u para jong ngi ba u la lah shah ban ap ïa ka film kaban pynlait paidbah nangne shakhmat. Bad nga ai ka jingkular ruh ïa u ba ïa kane ka film ym dei tang ha Bijou, ngin sa ïakren ruh bad kine ki cinema kiba dei hangne ki hapoh Khasi jong ngi ruh ki don kita ki bun bynta ki jaitbynriew mo. Ki lehse kim kwah than ban leit shapoh Bijou, ki don kiba kwah ban peit kum ma nga, ngam sngewtynnat ban leit peit hapoh Bijou, nga sngewtynnat ban tip than jali Dreamland. Te ngan kyntu ïa kito ki cinema hall ruh ba ki dei ba ha ri jong ngi hi ki dei ban pyni shai ïa ka film la jong. Kata nga sngew ba ka dei ban long katkum ba long kiwei kiwei ki state, kumba hapoh Manipur ruh ynda la mih ki film ki jong ki, ka first preference, first day first show kan dei beit ka film ka jong ki. Tu ka por ka dei ka por kaba ngi la hap ban shu maintain ïa ka social distancing. Hynrei ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei kaba ïa ka jinglong ka jong ngi kum ki briew, ïa kaba ngim ïoh, ngim poi pyrkhat shuh ba ngin nang long kumne kumba ngi long mynta. Haba ngi peit ïa ki khun samla kiba don ka sap ka talent, ha katu ka por katno ki la mad ka jingeh kaba khraw. Kim ïoh shuh ban pyni kata ka sap ka phong, kam don shuh kata ka jingïakynduh paidbah lane ka jingïalang paidbah. Wat ka la ktah wat ka jingshakri Blei ruh. Hynrei nga dap da ka jingsngewkmen kaba kum kane ka por kaba mynta, kaba ngin ïoh ban ïadon lang bad phi ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ki paralok kiba la kren ha khmat ïa nga. Ngan ym jer kyrteng, ngan shim ïa ka por. Bad khublei khamtam ïa i Bah Roping iba la khot sngewbha ïa nga ban ïoh ban ïadon ryngkat ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga tang shu ïoh ïa ka jingtip ban pyllait ïa ka music video ha kane ka sngi kaba mynta. Nga kylli, nga ong kyrteng kaei, ong ka kyrteng ka film Eh Rang. Ha ka por kaba ngi dang khynnah ma ngi mynshuwa, man 20 snem mynshuwa, ka kyntien Eh Rang ka dei ka kyntien kaba tang shu kdew ba ong ba utei u dei u Eh Rang, ka mut ki CRP ki la bud dien ïa ka leit ka wan. Hynrei ngi sngewkmen pat ba hadien 20 snem ka jylla ka jong ngi ka la wan, ka wan ka jingsuk. kaba ka kyntien Ehrang ka la long ka kyrteng kawei na ki film. Bad ngam tip haduh katno ka script, ki producer ki la thaw na ka bynta kane ka film. Hynrei nga shu shim tang ita i kyntien iba nga sah jingkynmaw ha kyntien ka jong ngi. Mynshuwa ïa ki kynhun ngi ju ong ki kynhun Ehrang. Ka mut ha kawei kyntien ki ong kynhun kai khlaw bad kumta ter ter. Hynrei nga sngewkmen ha kane ka por ban ïadon lang ruh bad uwei u shipai rangbah, u nongïalam uba long uwei na ki nongïalam ba Ehrang. Te u dei u nongïalam jong ka HITO uba don ryngkat bad ngi mynta, tang ba uba Ehrang na ka bynta ka jingbha. Ka sien ba nyngkong kaba ngi ïakynduh mynta bad phi Bah, hynrei ngi la ju kynmaw ïa phi ban kyrshan lyngba ki jingduwai. Kaba kaei kaba phi ïalam kum ki nongïalam, kaba ka sap kaba U Blei u la ai, phin pyndonkam hok kum ki nongïalam. Namar nga ju ong ïa ki para samla, shisien ba phi la long kum ki nongïalam, phi dei ban kynmaw ba phim dei shuh ban kylla long nongbud hadien habud. Ngi don ha kane ka por kaba mynta, na ka bynta kane ka khyllipmat kaba ngi ïohi ïa ki dur khmat ki jong phi, ki samla kynthei bad shynrang. Nga ngeit skhem ba phi wan na ka longïing ka longsem kaba phi leh ïa kaei kaei kaba da long practical. Kam dei ba phi shu leh mynleh, hynrei kaba phi la wan na kata ka longïing kaba ka jingïaid lynti, ka jingim ka jong phi ka la dei ka history. Ha ka por kaba nga dang rit, nga kynmaw sah haduh mynta. Mynnin nga la ïakynduh uwei u paralok jong nga, nga ïa uta nga ju khot u Don, bad ïa nga u ju khot ka Sara. Namar ka film Kham Kor ka Jingïeit ka dei ka film kaba nga leit peit nyngkong tam nga na pdeng film Khasi. Dang poi tang san tyngka kaba leit peit cinema ha ka por jong ngi. Ngam tip ha ka por jong phi mynta katno ka la kiew. Bad mynshuwa ki ju ong ruh ba ïa ki film Khasi ym ju long ban pyni paidbah than namar ba ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew kat haduh ba ki suicide ïa ka jingim. Nga sngewthuh na kata ka daw ba pleng ki nongshna film Khasi jong ngi ki dei ki briew kiba don sap. Kaba lah ban shna kat haduh ban da rung ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew kiba peit haduh ba kin kylla ummat. Ngi ju ïohi ki skit, ngi ju ïohi ki drama, ngi ju ïohi ki short video, ki short film ha ki awareness kiba pher bapher na ka bynta ban pynsngewthuh ïa ki briew ïa ka jingsniew jong ka kiad, ka jingsniew jong drugs, ka jingsniew jong ka HIV bad kiwei kiwei kiba long pyrshah ïa ka imlang ka sahlang. Nga ïohi ïa ka jingdon shibun ki sap jong ki khun samla ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia ba ïeit ka jong ngi, kaba la long ka jingpynkylla bamut ïa ki briew haba ki peit ïa ki video, haba ki peit ïa ki skit lane ki drama, bad khamtam haba ki sngap ïa ka jingrwai. Haduh katno kiba rwai ki sngewthuh ïa la ka jong ka jingrwai ba ka ngam, hynrei bun sien kiba sngap ki jaw mat. Kumto kumba ka long ruh ha ka jinglong ka jingim ka jong ngi kum ki Khasi lei, ba ngi kham rung ïa kano kano kaba long practical ban ïa kaba shu long theory. Na kata ka daw lada ong ba kin wan ki nongïalap shaphang U Jisu, ki briew ki duna ban leit, hynrei lada ong ban pyni ka film Jisu, bun kiba leit. Ïa kata ka experience ha ka jinglap ka jong nga mynba nga dang rit. Haba don kano kano ka program kaba kyrpang jong ki balang, ki ong tang la don kino kino ki film niam, ki jinghikai kiba kyrpang, bun ki tyllun ban leit shata. Wat kiba buaid ruh ki ong nai dih shuwa namar shibit ka don ka program balang. Kaba nga mut ban ong ïa phi kum ki tyngshop ki puron, ka jingkren jong i Bah Donbok mynta. Haba phi la don ha kano kano ka rynsan, phim dei ban sngew ba ka dei ka jinglah ka jong phi. Don Blei uba na sha lyndet, uba la pynsat lypa ïa ka sap ka phong ka jong phi, kaba ki kmie ki kpa naduh dang rit ki la thum ki la pynoi kum ki syiem ki patsha ha pneh jong i mei. Hynrei kynmaw kum kiba ïashim mynta ha ki film, ha ki video kiba pher bapher, kynmaw kane kawei, ba kumba phi don ka longrynïeng kaba bit kaba biang, phi dei ban kynmaw ruh ïa kine ki lai tylli ki bynta haba phi don ha ki kam ak film bad ha kino kino ki jingïashim bynta. Ngi don ka mental, ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka film ki ong kita ki director, mo, ki dei ka directing. Phi don ka physical, kaba phi lah ban acting, kaba phi lah ban singing, ki lah ban shim bynta. Bad kumba ong i Bah mynne ba na ka daw kaba i actress i Syier ïa u Thliew ïa u Bseiñ hap ban bah. Ka mut ngi donkam ruh in spiritual ha ka por shooting ba phi dei ban long confidence. Kine ki lai tylli ki bynta ki dei ba phi dei ban kynmaw. Kaba kine ka akor ka burom kaba long kum ka pansngiat ka jong phi kum ki nong act film, ki nongrwai. Lada ki briew ka imlang ka sahlang kin ïohi noh ïa ki poster ki jong phi ba kin don ha ki dustbin. Katno ka jingpangnud kito ki fans ki jong phi. Don kiba phi phim tip haduh katno ki ïeit ïa phi, ki ïeit ïa ka role ka jong phi ha kano kano ka film. Hynrei kynmaw ïa kaei ka sap kaba phi phi don, kaba ïa kata phi dei ban pyndonkam hok.